Schubor na Schlem jong Nausan Hima. Kalong shisha ka jing sno sarong ye ka jilla. Halor ka jing don ki kena samla. Ki balawan ra nam bat burom ye ka jilla baro ka wei. Lingba ki sap ki pong. Bat ki jing tresh tom jong ki. Hagi benta ba pher jong ka kam ka ba ki don. Haga perthei jong ka jinyele ban kilan. Bat penwan dur ye ka med. Benta la saki ba ka jilla mighali aru. Kam duna shu ye ki breu ki bala ban penya rengkat kerdan. Pat ki wei pat ki breu ki ba hapo kari de wat shabar jong kariru ha kepada sakhi ba prangut ki samla ki ba kintup ya arngut ki kintei ban rengut ki shenrang ki balala ban yo ya ki kusnam ba pher ha ka wei ni ki jingya ko jong ka Mr. but Miss India arjar arpulai ka bala penlong de ka World Fitness Federation Jaipur Rajasthan nadu ka khatsan hado kat nyo tarik no pra kini ki prangut balayo ki khusna ba pher ha ka bala dangi phaish kalyang jong ki kintei ki don arngut ki ba kinthop ya ka samla Whitney McQueen lingdo mau plang ka balayo ra ya ka nam la du ka women's sports model but one baar ka kerdan jong ka bikinis model but ka sawakani lakyang ka bala job ru ya artli ki khusnam ki ba kinthop ya ka kerdan jong ka women's sports model ka bala one baar but the category jong ka bikini model ha ka ba kani ka kena samla kalawan ha ka kerdan ka balai kat banang kaliang ki shenrang pan usamla Vivian Pajo ubalawan ba ar ka kerdan jong ka men's Bermuda Beach model short nangta u Ebenezer Kongsit ubalawan balai ha ka men's bodybuilding fitness category wan rap lang thubru ba wan balai ha ka kerdan men's bodybuilding super body pendap board car Wan balai haga men's bodybuilding junior category Badon Kupar Kharbi ubalawan haga kerdan ka bahendreo haga men's bodybuilding athletic category Batru ulal rem mauya sangma ubalayo haga jo ka khusnam haga jo ka kerdan Kini ki kena samla baro ki dei ki bala jet kerpang daga Meghalaya Bodybuilding and Fitness Federation naga benta ban mi khmat yaga jilla sha ka naga jinya ko pan i doksa ka bahe hapo kari Nalor kini kena samla jong ke jela ki donru ki weipat ki kena samla ki weipat ki jela jong keri ki balawan banyak shimbenta hagani ke jinya ko nakaliang ka seng Meghalaya Bodybuilding and Fitness Federation kasngo kumenru ban pentip bakila don arngut ki reurang ba ki manapo ke jela ki bila don benta hagaban bishar ya ki nong shimbenta ki bakin thop ya uba Flanagan Karwan lang baru ba Noel Tariang ke teng ke jonga kadai Vivian Oswen Pajo bat ngasong nasa ang tay ha New Shillong mau diang bat ngatray kum u team lead ha kaway ka seng tray mons ngobha ka bajukhat ka grassroots Shillong ka bajutray bat ki try muluk try jaka jong jalla Meghalaya ka jongi te sipang jong ni competition kade bapniat da ka World Fitness Federation India te bakum joru kadon ka kunhun ka jongki ka ba phya haki state ki ba pher kum ka nuksan IP kum kam WFF Meghalaya WFF Assam WFF Jharkhand WFF Sikkim ter kum tamo te kani competition ka penlong hante ha Jaipur Rajasthan nado u khatsan tarik u December hado khanyo tarik December but ngi poi sha Rajasthan Jaipur ha ka sngi si sajjan sngi Friday kade khatsan tarik u December but khatsan tarik kadon ka registration khanriu tarik kadon kaneka
ka show jong ki denim jeans model jong ki women's fitness sports model but jong ni ru kumju kadai ka bom da beach model but sepang jong ni competition ru kadai ba kilawan represent la ni kita kinong mi khmat la ni kita kin rang yele kai kinong yele kai ni ki state ba pher kila don kumba arpo tli ki state but ka competition ru kala ado kata ta ba ki kini ki nong yele kai kinong mi khmat ki don haba kumba la kot hadu palat sispa sampo la kot ro ar spa ngot dei ha ki category ki ba pher ti kalong ru kumju ru ka way kata ka rensan ka ba he ha ni ha India ba penya da ka WFF India ti kalong ru ka way ka ba ni ngo sarong ni kum ki nong mi khmat na ka Meghalaya bangin represent ha kum ki ni rensan ba penya jong ka WFF hadu menta nglayo Southly nadu bangas dang melekai ka competition la ni ka jinge khun nadu arjar arpoi ya ka Mr Iron Man bangasya please sa category jong lojong tadat mangtung ye lekai sa ka Mr Meghalaya arjar arpuar tadat Mr Meghalaya ngalekai sa ka Mr Miss East India ka ba penlong hang te ha rangpu Sikkim but tadat mangtung pat hadian pat ngashim gap ngong bangan shim gap kumba sistem bangan yo bangan pen kre eladi bangan let syaka ni ka national championship ma pat chwai ka ni jing sisangi la pen kre bangin let ya ka ni ka North East Classic ka ban long hang ni ha goti Assam tang ba ki dan ki kam ki bamla ban kier ta ka daw ki pen kan ria no ya ka North East Classic ha ubenai February ti bat nga poya keren bat i coach jonga sa banya Pyramanic CM bat kumjuru i tra jonga gym i sa Flanagan Karwan lang i bedai president joka Meghalaya Bodybuilding and Fitness Federation i ong nga ong bato pen kre no ya kanika Mr India bakan long ante Jaipur Rajasthan te kum tahi dingba ki jing pen kre jonga ladon kumba sistem nadu ubana January nga sedang show ya ka mass building phase ka jonga badai hadu chipau banai namar ba ka tu kadai ka mass building phase kadai ka ba phi pen he pen san shoi ki dok sa ka jong phi ka chipau banai derat nong tu pat ka wan shu kum ka exercise ka constant bhag di ka exercise ka bam ka jong phi ka dam ka thia ka jong phi ba kum jo la dap ya ka ni ka mass building phase te ka wan saka cutting phase kumba kumno pin itanat chushu pat ya kanika dok sa ka jong pi shop ba pin lech ba pin i ya kita ki dok sa hak to karan san ka kum ka Mr and Miss India ti kum ta hi ka kanika jing pin kre ka jong ni kla don system but da ka jing kurku ka jing isn ai jong ublei nong bo dong thau ba ni la kum ka kan hon kum ka team ma kum koi ka team nak liang jong iser nak liang jongan nak liang jong ki jong ka team jong fitness first gym ru pengila pengin kodi kan kusnam hado hak si bakut ngia let nang ni ngia mi kum pa prangut nang ni najala Meghalaya ki jongi ki kan thai ki long arngut ki bai le kai haka women's bikini model bakum joro haka women's sports model ki dan ru ki bale kai haka junior bodybuilding ki dan ki bale kai haka bodybuilding ru ka dan ki kategori bo pher bi ki dan haka fitness ki dan bade bale kai haka super body ki dan bale kai haka extreme body ta ba ngapat ngale kai haka bo muda short model but ngadai tang manga banga mi khmat ya ka Meghalaya bangan le kai ya ka bo muda short model kani kadai ka jingkeli ka ba bhama namar ba bon ki sitkeli nga ki ong ba kumno phila ba phen pelat ya kata kapor ba phitre ki kam ki jam number mga kam tam ka jingtre nga don be shafil ma te kum juru ka ngalong nga sit perkhat haladi ba ni ha ka jinglong bring dan ha ka sis ni dan arp saw kanta te ha ni arp saw kanta da phi pelat por tang sikenta siteng la ni arkanta ba phen pelat ba phen lekai ba phen kumno ba phen yo ta ka khot ka khya kham tam ya khamet jong la jong ta phidan ya kanu ka kata ka thong la ni ka determination te people like be hi ka por namar ba dingi pe mata haka dingi pe habangi scroll lagi social media habangi pe Instagram Facebook ka kot be hado like kanta saw kanta sisngi te ye itu like kanta te da phila ba phen divide la ni da phila ba phen phya ba phen pelat por ya la jong ba phen let check ba phen le kai gym la ni le kai kono no sport kelab mende ka football cricket basketball badminton kono no sport te ka ai jing men toy sibun ya ka met ka phat ka jong phi kumju ru ya ka mental ya ka mind ka jong phi kan te kita ka de ke ba
ngaru nak liang jong lo jong ngapalat por bet bangan fokus bah kham tam ya ka kya jong la de ki jing pen choi ti ki don bet jing sha ha ka mass building phase le ngi bam ha mar ngi bam bon jat ki bangi bam kan om kum ka cutting phase te phi de ban long bet very strict kum ong ka ten paring very strict ya ka diet ka jong phi na mar ba phim long ba phen bam klumar phen ha bam bet tang ka dok siar le ni ka dok ha ka taru da phila da la de ka por ba phen kat ya ka mulu da ni ka sodium ya ta be ki ong te ha to por li phim long ba phen bam tam te ka long ka ka ba sha ka ba phen ya chakmat la ni ka ba phen bam ke tang ba ka haba phila pen kre la de la system la pen kre la jong hadu system itu ide tang ipor ibakhendiat ide tang ipor ibakhendiat kum ba santayo ba phi haban sacrifice ba pen poisha kata thong ma tang ba ha ka mass building phase pat ni bam ki jing bam ro mdei bangi ong bangi bam tang ka do si er ga ba phon tang ba ki jing bam ki ni bam mi tang ba ni kyar pat ki don ki jing bam ki don ki jing bam ki fast food kum ki ngi kham ngi ale bet ban kyar na mar ba ki to ki ba ki pen snail ba kan ya ka met ga phat kham tam ka phanyang mar ba ko phanyang le ka de ka we ba habar no ki jaka ngim tep ki phanyang ki shat ki bu ki la shat kum ba lai sau san sngi ka ju ki use ki la ban pen don kam ka ju te ka to ka de ka ba pen snail ya ka met ka phat jong bri te ya ka ta ki ru hot ba ka jing te ka don be chi tamba ka long pat happy simet kum no ba pen te la kam ya la de ha ki to ki jing ke competition menta jing syang la sedang menlekai competition do arjar arpui arjar arpulai sautli competition te menta ngathrai ngan chim gap so ngan chim gap so ngan reswa ka jing lekai ngan yat be chaprang hi ka jing lekai na ba competition ngan dang sange so menta ngan capet pat hadin kidang bun competition ki bon wan kum ka IFA classic kan dang wan nang ta kan dang wan ka Asia Pacific ka belong international ka international level te kini ki ba kwa ban pen kre hadin habut bat kum juru ban wan ra ta kan nam kham tam mi ka jala mai khlia jungi borok koi kham tam mi chko sarong kat no ba ngi don kum kita kin nong mi khmat na ka jala ka jongi ba kum juru ka long ba ha kaliang ka jingker chan le ngai yo be hi na kaliang ju isa na kaliang jo ka jem na kaliang ju ki bahayeng bahasa perlok perjor kum juru te bat kum juru ngakwa ban ai message la ni kata ka khobor ikiwi pat kolong ba kum bangala jo ong ningkong ba ngam dei banga ong ba ya ki khna samla ni kinu ki kiwi pat ki beriu ba kin wan tang sajem ban le ka henry da fi long da fi engage le ni fi pelaj por le jong kono sports ala ban ni football le ni ka badminton le ni ka cricket ke ru ba pen yele ka bi le jong bakan ka met jong pi ka met ka phat kan ba pen yo ta ka met ka ba khia te kum jo dong ka ban ai ko boru iki khna samla bakin wan sha kum kini ki jet sports na marba bale ka bakin lat na ka jingbam jingdi bakin lat ni ki kam jakhlia ki kam audia na marba ka perthai kelas ni do tata ba kibon ki khna samla ka jongi ki ngop ki jingbam jingdi ki ba pher te tang ta hi nga kwa ban ai ka khobor ba de phila ba phen yele ba phen engage yele de hakum kini ki jet sports ni kila ban de kini ni sports su kan kham bah sibon marba kan biang kham tam hakamet ka phat ka jongkir menta te ho nomor ba kum ka federation kum bangilet na kaliang jong federation ru ho ka yale nga ai khoble ka federation kham tam kia le ting ma na kaliang jong federation ru bakin yale ban kin mi khmat bakin ya kendu bat ki ta ki beriu ki bodon hakata ka platform kham he ban yo bakin ai ki sponsorship yangi kum ki nong mi khmat jong ka jela te ho na kaliang jong sarkar ru athai kila ahi ka jingirap ka to ne ya ka travel ka jongi ya ka stay ka jongi accommodation ya ka ike bangin chidu stay bat nga sngongo ya ka taru bakum juru bat nga kunturu ya ka sarkar khamtam yangi kum ka ne ka sports mo khamtam bakin ai men sim bahai ngi bakum juru bangin yo ya ka ta ka ike support na kaliang joka sarkar bangin penmi susu ya kita ki rang ya leka ya kita ki rang kelan met bakin lek ban represent le ni bakin lek bakin mi khmat pat haki stage ni kerensan ki ba pher ki ba kham he susu ka keteng jonga kalong banyai firam manik sim ngalek kai hang ni hapo fitness first dip kani ka badan hapo mawro ni
Kendiat ngasuku aban kren sapang kani ka competition ka baladep nani ta kajing hun ka balong hapo Rajasthan Jaipur hakaba ngaladon yu khna jonga ublalek man mi khat hakata ka rensan ka bahe tam hapo kari India jongi ka baki khot ka Mr India 2023 ti ning ko nga ai ngu yu blai trai kan rat ublaran rengkat lang bat nga bat ka kunhun ke jonga lani ki khna ke jonga haki competition ki bapher haki ki jinge khur ki bapher na hak de ha news nam arhajar arpulai hak ba ki babur ki khna ke jonga ki lawan ra ya kata ke burom bat ki layo ya kita ki khustam ki bapher haki kategori ki bapher te hak ba dei pat bat ka jinge khun ke jong u new khna jonga u Vivian ka jing pen khre ke jongi ka long ka baslem pha ni lasdang ni kata ka jing pen khre ke jongi nadu u benai Januari hau news nam tat hadu kasni jong kata ka jing khun ka ba ulalek baniang kata ka rensan ka bahe ti kenya chapang jong u new khna ngan batai fi ka long ba ngai kendui u ha u arhajar arfo ha to kapor ha ka ba ngi don ngi yo ban mat ya ka to ka lockdown mo ti ha ka to kapor ki gym mar khoi ki khang lut ten rei ka don pat ko wi ka gym I long gym I berit pha iba dei try do wi parlok jonga ha ka bangal karpat u bangin yo man ni lek kai nomor ngi ki balai lek kai te ngi ni sunat deh ngim su ngim kwa bangin chu song ton ni sunat I ban ta nar ni sunat I ban ra ki wi ni sunat I ban lek kai ban khi ban ksar ga met mo te da ka jing isnei ki jong u ula ailat ingi te kumta ngalajit kat tu kan ingot ki khna ki ba kham ie ya ka jim bakin wan ban I lek kai lang ban nga te u Vivian u de wei naki te nadu to ka pori nga I ba ulong khna u ba testa u khna u ba peni shisha ka ta jing kwa bat u ba thrang shisha ti kumta ki ya ki por ha ka ba ngala sedang kata ka training jonga na kata ka jing kai ki jonga ya u kumta ter ngai I ya kata ka jing kiu ha ka met ka jong u ti lingba kata ka jing kiu ha ka met ka jong u ngasu thu ba udu khna u ba kong sneng u khna u balong ha ka tin paring ki om discipline u khna u balong determined u khna u balong dedicated ti kumta ki ya ki por ha ka ba hau arhajar arpubai ula lek ban yakun ha ka kata ka kun ka bagi ongga Mr Aiman ha ka ba ula yo ya ka khusna bang taru ter ki ya ki por ha ka ba hau arhajar apu aru ula yakun kita ki competition bat ula wanra ya ka penyo ki khusna ru tat hadu kani ka competition kani ka jing kun ka badang sudap mentau benahi ka balong hapo Jaipur ti kumta ka jing khre ka long ka baslam nganum batai show namar mengatrai filai osmo vi no Vivian ya kata ka jing khre ka jung henrei kumta nga kum un hi kai kat ka bangalai ngala sailut I kita gi buj ki jonga kumno ban penwandur ya kata ka met ka jung namar ngatip baka platform hi jong ka Mr India kalong ka bahe ha ka bang ngimtip ki rang yakun na keleng ki wi pat ki jela kumno kilong tenrei da ka jing isne ki jong be man ong meng ngila ya trailang ngila ya traiting e mangabad u Vivian bangin ngin poi shisha kata ka thong bangin yo shisha ban I ya kata ka burom ban ya kata ka jing pen kup nam mo musong no ti kumta ti hagasngi ka ba u kiami nang ni ngalayo ban kitbok kitwang yo Vivian ban ngalaong yo wanda ka burom ya ka jela ka jongi ti kumta ulalek bat dala poi stay kumta hi ngia kalong ka ilong I por I ba khong san ma ka ba ula pha ngalaong u ngala pha yu bun pha ki dur yang sipang kadang bagan check I kata condition jong ka met ka jong uba ti kalong ni hakati hai tu I lais ni shwa ka commission ilong very crucial ka tin paragi ong no tela rafi bakala khaniat ka met ka pher no okay so kumta ngala pha yu bun pha dur yang sipang ha ka bangalayo ban check ya kata ka met ka jong ke tat hadu kasni tat hadu itu ipor ibu unmi no apo kas taka rensan ngalayo ban check yu ti henrei habang ngalayo pat ika kubor na isa
Flanagan i belong president jong ke federation jong ke jongi i belong ru international judge but ide ru judge hakatoka jengi hun habang layo ya ka update ni ba Vivian ula yo ya ka placing haka silver kata kejikiman ke jonga kalau ka ba ngamla asuan batai Nambar kumtahi ko mga perkat ngaju ongi ko nga unda poi tang top 3 ru ngala hun palat. Henry banyo ya ke silver kalong ki ka ba suknat bat ka ba sukmen shisha. Bat shisha kata ka jing 3 sitam ko jongi kum ka kun hun mo kalong ka ba saiso. Ti tangom tahi pi ki kena ki jonga ki banga ngatrin ngapen slur bi ki barabor bakin wan manian hakiran san jong ka jing khun ki ba pher katai ka jing kwa jong habang ya kendu ya kinu ki khna ki ba khamtam ki ba pen i shisha ki ba pen i shisha ya kata ka jing i ki ba pen i shisha ya kata ka jing kwa ka jong ki ngapen slur hi ki bat ki ba bun hi ki ju ya snat bat ki ju ya kong yang ada ka ba ki ong tos lagin ngin net ban khun bat khanyat ha ka ni ka competition ka balong mentau stam ni bestem gala ya ngadon ko ba nyong ki kena tama ki dei ki babun ki dei ne po jang tales haka bang ngadon yo u kena jonga hi u bala job ya ka title jo ka Mr. Megalaya ka jing ai men sim jonga hi ki khun samla khalong ba kanu ko phile ha ka jing im ka jong phile janai phile na do men sim na do dong phini sha yo tau so u ba theng tang dai